AP baro ngi pidang sabha AP shakathuk kubor mentakajan mi chwawan phaj ki kubor webnya ini pechwa yakimat ki bakongsan Menjurga cabinet jongka sarkar pedeng ya ka bill ban pendono ya lightly ki farm laws Bithak sarkar pedeng ya khat waitli ki jilla ki bakenthop ya ka Meghalaya ban kentiu ya ka jing test covid Penbam semai ulat ke jilla Usatyapal Malik ya Justice Sanjeev Banerjee kumu Chief Justice Batamai jongka Meghalaya High Court Balai jengok ki kunhun jongka jilla Assam ban Meghalaya ya ki jaka khatpot badon hapedeng kajing ya kajia ki kubor ki babnya kekunhun ki menteri jongka sarkar pedeng hne gasngi kala ai jingmenjur ya ka bil banweng no ya lightly ki an ka rep karyang lani ka farm loss ka belawan ra ya ka jing ya ki pesha jong ki hajar ngut ki nong rep hakat pot ka nong ba dali ya ka ni la pentip da menteri ka tanat pathai khubor u Anurag Thakur hadien jong ka jing ya lang ka bala penyat da menteri rang badu kari Narendra Modi Uthakur ula ong ba ka kunhun menteri kala dep ban pendep lot ya ki jing don kam ban ai jing bit ban weng no ya ki lightly ki an Kumbala penbana do menteri rambadu kari haga khat khandai tarik mentau benai. Kani ka bil ka bathamai on sara ha ka yung dorbar parliament khnang banyo yatai ha ka dorbar talang ka ban sedang na do ka ap khandai tarik unai wing. On the day of Gurpurb, Honorable Prime Minister has announced that the government will repeal the 3 farm laws. And today when the cabinet met under the able leadership of Prime Minister Modi, we have completed the formalities to repeal the farm laws, and in the upcoming session, it will be our priority to repeal the 3 farm laws in the upcoming session. The formalities has been completed in today's cabinet meeting as well. Katanat ka kot ka khia jong ka sarkar pedeng ha bakran halor ka jing hiar jong gi jing latest COVID-19 ha ka jing khen lang basita yo kalabtha ya ki khatwei tali ki jilla ki bakunthop ya ka jilla Meghalaya but artli ki union territory ban kentio ya ka jing latest khnang ban light na ka jingpur state jong ka jingpang u secretary katanat ka kot ka khia jong ka sarkar pedeng u Rajesh Bhushan henen ka sngi ulapan mi ya ka hukum na ka benta ki jilla but ki union territory ki bakunthop ya ka Nagaland Sikkim Maharashtra, Kerala, Goa, Manipur, Mizoram, Punjab, Rajasthan, West Bengal, Jammu and Kashmir, Badka, Ladakh. Kani ka shithi ka ong baha ka jing bamla ban beteng ya ki jing letas ki babyang ka long ka bashitom ban tip tikna ya ka jing stat jong ka jing pang ban saphriang. Haga wei pat ka liang ka jilla hanin ka singi ka lasakhi ya ka jing kiu kensan jong ka jing pang covid haga ba nyo phuwe ngut ki brio ki laya bet thamai ha ki arp saw kanta bla dap kat ba khat ar ngut ki wei pat ki lakot U Justice Sanjeev Banerjee hene kasngi ulabam smai kum Chief Justice Batamai jongka yeng bishar Meghalaya High Court ulat ka jilla Usatyapal Malik ulapendep ya ka jing penbam smai ya Chief Justice Batamai ka balapen long ha dorbar hall jongka Raj Bhavan U Justice Banerjee uladep ban shakri ru kum Chief Justice jongka yeng bishar Madras High Court Lakha ya u haka artarik unai wing khatkhandai spa handriu phuwei bat ula pendap ya kijing puli jong u na St Saviour's Collegiate School Calcutta bat na St Paul's School Darjeeling ula pendap ya ka graduation ringkat ka honors haka subject economics ha usnam khatkhandai spa prapulai bat ula yo ya ka LLB degree ha usnam khatkhandai spa prapunrio prapunyo na ka University of Calcutta The High Court of Meghalaya do solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge and judgment perform the duties of my office without fear or favour, affection or ill will, and that I will uphold the Constitution and the laws.
Kakunhun jong ki Menteri Sarkar ka Jilla Assam ban Meghalaya ki lalai jurip ha ki katuk ani ki jaka ki badon hapadeng ka jingya ka jia ha Kamrup district jong ka Jilla Assam bat Hariboy district jong ka Meghalaya hinin ka sngi kumshi benta jong ka jingthmu ban pinbet ya ka jingka jia ka bayadei halor upot usam hapadeng gini ki artali ki Jilla hagani ka jingle jurip lalam khmad Menteri ka Tanat Parliamentary Affairs ka Assam Pijush Hazarika bat usumbut Menteri Rang ba ke Jilla Meghalaya uba Preston Tensong. Hagani ka jingle jurip kila yo banyakren bat kinong shong shnong bat kinong yalam shnong bat ong ba yakini ki jing e jong kinong shong shnong hagani ka than kin sa shimkhia bat pinsngau ha ki Menteri Rang ba jong ki Jilla jong ki. Haba ai jingkren shakilat pathai kubor ubatan song ula ong ba kani kadai ka jingpin shisha ka bakhadu ya ki shnong hapo Riboy district ki bahap bandan hapdeng ka jingya ka jia bat ka Jilla Assam. From the regional committee, both of us, we will prepare a report based on the facts, based on the sentiment of the people. We will send the report within 30th of this month to our respective chief ministers, and thereafter there will be again a joint meeting between chief ministers, and they will take a call accordingly to this. Kidor bar shnong ki bahap hagathain marngor like se hapo kalama jong ka sunjuk kidor bar shnong marngor like se circle kalakentu ya ka sarkar Jilla ban kanthop lang ya ki ha ka district ka badang shupen kha thamai kata ka Eastern West Khasi Hills district. Haba pintip halor ka new secretary jong ka organization uba Charles Soshang ula ong ba ka bon na kinong shong shnong ki kwa jit bandon hakani ka district bathamai namar ba ki hap hapo ka mauthat raishan CNRD block nadu ki por ba minshwa katkum uba Soshang ula ong ba la deb ban pha ya ka shithi shaka sarkar Jilla hakabaya dei bat ka ni ka benta hadien ka jingpin sngo patba Laban kedaw ba baro shipotli kishnong bathamai ki bahap hapo ka marngor like se circle kidang yo bandon hapo ka district barim jong ka West Khasi Hills district. Kakunhun jong ki nongnya cycle ka Border Roads Organization kala sya priang sobha ha ka nong ba jong ka Jilla hanin ka sngi kani ka jingnya cycle ka balayat chuprang minta nadu ka khatsau terik ubenai risau kalong bandrung ling ba ha baro ki surok ki badan ha ki kendong kunshrat hapo ka ri India bat ban sapriang jingtep halor ka jingno sinyang jong ka BRO ha ka bakentiu ya ka ri bat na ka benta ka bit ka biang jong ki surok haswa ban pinkon no I ha ka arpnyo terik ubenai no pra ya kani ka jingnya cycle la plead da Menteri ka Tanat Yadari Rajnath Singh na National War Memorial Delhi haba ai jingkren ha kani ka si Usunil Kumar Chobe ubadai senior official ka BRO ulamat phang halor ki kam ki bakale da ka BRO ha ka ban pin yasno ya ki jaka bat ki bri hopo kari ka kopati puja ka ba ka jingle aniam jongki pat riunget kaniam nyamtre hapo ka elaka ralyang West Giant Hills laju penlong manlau snam hadien ka ayom ot ban aingu ya ublei bat ban kerpat ya ka jingkur khuna ka benta ka kot ka khia bat ka bha ka miat jongki brio hapo ka elaka la rakhi ya kani ka jingle aniam kum shi benta ban ai ya jing ai sngu bha ya ka blei kopati menta usnam ka jingle aniam kopati puja kala sedang ha ka step perngap jongka arpu arterek menta ubenai bala penkut no hanin ka sngi UMLE ka Ralyang constituency uba coming one Mbon ula yashim benta hakani ka program penkut kum ukongsan uba Mbon ula kentu ya kibriu bakidei ban a ya kitika khnang banyada na ka jingpang COVID-19 jimot chong ga koptim ja kolong ka ba chisin siam hadien ba ngiladap pan ot yukuba yukau nagi puntor kilengka kumja habi kendu kita gi san lang dok pat ha ka jing hukum jong a kum duloi jong elkar liang bat kita gi nyau he jong gerak liang da kala dei ko por na ka benta ban le ye gene kaniam kopti puja mentapan ini pe ya ka jinglong jingman ka sun beneng ka jing shit ka long khat nyo 0.0 degree Celsius bat ka jing kriat ka long nyo degree Celsius
Kajing sengam ka hau ka long san pu ar na ka shispa minstap ban riup kendai na ka shispa jan miet. Kasun beneng kan syai ha Shilllong bat ki jaka bambarjan. Haswa bangin penkut, gipet kemau ya phi bayakani ka khubor jongi phila aru ban pe live ha ka YouTube page jong ka DD News Shilllong. Nalor ka ba POE ha ki television, phila ban let sha ka YouTube channel jong ka DD News Shilllong na ka benta ki khubor ba man la kasngi. Shawan poi sha ka bakut jong ka thup khubor gini pe biang sai sin ki mat ki bakongsa. Menjur ka kabinet jong ka sarkar pedeng ya ka bil ban pendu no ya lai teli ki farm laws. Thak sarkar pedeng ya khat wei teli ki jilla ki bakanthop ya ka Meghalaya ban kentiu ya ka jing test COVID. Penbam smai ulat ke jilla Usatyapal Malik ya Justice Sanjeev Banerjee kum Chief Justice Batamai jong ka Meghalaya High Court. Batlet jengok ki kunhun jong ka jilla Assam bat Meghalaya ya ki jaga khat court badan ha pedeng ka jinga kajia. Ti parlo ka tungi la poi shaka bakut jong ka thup khubor jongi menta ka janmiet hadu bangin de syambiang bat phila shai ka singi khublai.